Toko por labiang binisang do kasi sakri ju Blei hakani kena pai jong ni kasi ko khoj par ka bakantang ko jong o kum jo ro kasi utrai ka bakarpang ka kum ka barang chitlup ko perthai ki rakhe ka kum ka wall Sunday school day ni pdiang so pai pi prame bi baro ki ba page basap ya kana program lang ba kana ka YouTube channel jo ka balang Bakum jauh nak lokal channel. Haka cukup poru, komu superintendent jangka Sunday school, nampak kesem arjal arpawe, ai ko Blei wall Sunday school de, kawakar pangi pi baro iwe. Tapi ni kapor sabi niya seprang, to ini IT ni kapor kacing duai, siapa Blei, ini pendam kacing duai. Kok pa jangi ubah bedeng, ngidam ko terapi kicap kicampe. Akan dikena pai, jangan dikasih ke bakhoi ke bakantang sampai aku konrat. Kum ke balang hibarok ko bay. Kum ke balang situlup ke partai ko terapi. Panai ngo eme iPad ini kena singi utrai. Bagi aban rakhe kerpangnya ka ko trai kum ke wall Sunday school deh. Pan kan ma ko terapi yang kepcing pelan sampai. Yang ini kum ke banget. Bagi aban hikai ke ketin sampai ko konrat. Segitu barok ke baman bersab ka. Malakor kui kecingnya identiti jungi ko terapi kum ka balang yang de raya ko terapi ya ki Sunday school jong ka balang le abani kai ka keting ko jombe ngelayo ro ban rakhe na ka ustem jawi pat ke wasgi ka bukom ko de to ai ngi ko terapi nang kamtep janai chu ka keting ko jombe pat bagi kon hap jogi pat barak ban sap ka keting jombe lamba jong Sunday school kini yo jiman toy ko trai ya ka jing sai na ka keting ko jombe akan dikapor ko trai wan ka ban IT ya kena program borok akik ti kecing ram coba. Kyrkhu bentah borok baca pendep putra pi. Ai bi wei pi nang si bentah. Kerpang ai trau syakri coba benjang bensam nak ketien coba. Ini sngau ko trai ka bor jong kecing keren ko coba lamba jong u. Ya ka kubor ka badai por. Nak bentah jong ilang borok i wei pi wei. Sim ti ka bor basa borok akik ti coba ngi ai ti. Sngau jing doai jong i. Kseng ji sungi pan. Amen. Tapi beteng kecik sakri jeng Blei ini rawai kecing rawai ke becis pak lai penriu. Kaktian jome ke bakodor kum kakser balapan perang. Kaktian jome ke baitenat, kaktian jome ke babang, ke badap darungap, donut jonga ke pendap. Cis pak lai penriu berasal terli dekot. Jong mi ka ba koridor pum kak seyar blapen prang kak tin jong mi ka itenan kak tin jong mi ka babang
tiền jong me don jong akapen hon sumagi bayo im koma jong me boneng hin aban sngewbha din ka jong me Nongkren pas ban basion yongan yai wer klem jing perkan syaka diyang syakamon nang boten dakak tien ngan yai ben klem keladin. Ta kan dega por anya lampingi hak populis sang betwai dai weni na kai Sunday school jongi ikong binalin semle tang kerpat i dega por bin sim ya kan dega bentah soi. Shua bangan duai tungin sya skor kat tu kat ni ki bentang na ketien ke jong Blei ke bangila ban shem na ke kitab Jeremiah ke lenong ke bakhat san ke dekhot ke bakhat riu kitab Sam ke lenong ke bashispa khat khandai ke dekhot ke bashispa lai pho lai hispa lai phuwe hispa lai phulai bat hispa sau pho ke baar shikinong koren ke lenong ke basau ke dekhot ke banyu hadu khandai kitab Proverb ke lenong ke baningkong ke dekhot ke baar phulai hadu lai phulai hikhtien ki baong kum ni la shem ye ke ktien jong me bat ngalabam ye ki ti ke ktien jong me ki la long hanga ke jing kmen bat ke jing shat kmen ke do nut jonga ke bapli ye ke ktien jong me ke ai jing shai ke pen champang ye ki bashida ngala ple wang ye la ke shintur bat ngala thang rang na bang la kwa hir ya ka hukum jong me tu ye lam ye ki jingjam jonga ha ka ktien jong me bat wat ai ka nu ka jing bamman kan sin shar halor jonga ka ktien jong me ka ba khoj phar namar kata u shakri jong me u et ya ka Hinrei ngidon kani ka jingkin show haki khiu khindo baga jing crowd tam e kata ka bor kan long na ublei bat om nangi haki aka baro la pen jinja sat yangi Hinrei om shim la pen shipa yangi la tab bayong yangi Hinrei om haban da kutlan la be ben yangi Hinrei om shim la e no yangi la pen kalon kram yangi Hinrei om shim la penjot yangi tu pai pi ha ka jings neng jonga ha khmi ngan the no ya ka men sim jonga ha pi ngan pen tip ha pi ya ka ktien jonga namar ngala khot ya pi bat phim tre ngala kner ya la ki kti bat om don basut nyo Hinrei pila iben yaga jing perkhat jonga baro bat phim mon satya yaga jing sneng jonga ngaru ngan rakhi haga jing jinja jongphi ngan rakhi ben habawan lap ka jing shep tieng jongphi habawan lap ka jing shep tieng jongphi kum ke eryong bat haba nangwan ka jing jinja jongphi kum kal e lang thari haba ka jing shipa bat ka jing snow pisa kingat
halor jong phi hang ta kin khot krpat hanga hin rei ngan om phai ktien kin wat biang biang yanga hin rei kin om shem yanga namar ba kila isi yaga jingtep bat kim shim la jet ya ka jing shep ting ye utrai bat kim mon satya ya ka jing perkhat jonga bat kila nyau ben ya ka jing sneng jonga baro namar kata kin yo bam yo uso la ka jong kalenti bat on pen kedang yaki dala ki jong ki boj na ba ka jing kala den jong ki babiet kan pen yap yaki bat ka jing man bha jong ki babiet namar kan pen jot no yaki hin rei jar u ba sha skor yanga un yo shong suk shong ha ka basuk bat un yo long jai klem shep ting yaka basnil tungi ni le show Blei ki jing doi kok pa jungi ba bening long ka bakhut ka kerteng ke jong mi wan ka hima ke jong mi long ka mon ke jong mi ha ka khando kum ba bening si sin pat ko try ji su be it ni wan ban pau ha khamat ka khet ke jing snei ke jong mi ko try ji su be it kum bangi long ni wan ko try be it ha ka por ka belong ka sngi ka bakrau ka bakhut ka bakantang ka jong mi ka sngi ka ba hakaleng satlak ka perthai ko kan rat be it ni kan mau kerpang ko kan rat be it bat ni rakhip dan burom ya kan ka world Sunday school ni dap ta kamen sim ka jing sngongu ya me ko pa namar ka jing it ka jong me ka ba me try jis me la pha yo khon bala kha marwe u Jesu Christ ban ket ban ba ban yap na ka banta ki pop ki jongi ni aing wo yemi ko pa be it namar kani ka jing it jong me ka babat yangi ka ding fna jong me ko try Jesu be it ka ba shining ye pedeng ki jing ki jing le ki bangi di ban mat ka jing em jongi ka ba man la ka sngi bat ka jing jam snam jong me ko try Jesu be it ka ba pen khya ki jing le ba man ki jongi ni wan kan ka po try Jesu be it ni dap ta ka men sim ka jing sngongu yemi namar ki jing bha ki jing snei ki jing Kyrkhu ki ba me try Jesu be it me the sei ha ka jing em ga jongi ko try Jesu be it shimet ha ki yeng ki sem ki jongi bat ha ka balang ga jongi ko try ni ai ngo yemi ko try be it ba me dang ri pen em yingi ni ai ngo yemi namar ki jing Kyrkhu ki bangim la ko try banjer kerteng me aingi ka met ka bakot ka bakhya me Kyrkhu ki kam ki ti ki jing try ki jongi ko try ni long kum ni kum bangi long dei na mar ka jing it Blei ka jong me bat ni wan ha ka ni ka por ban ai ngo ye me kham tam ko try ba me plengi ka ni ka lat bangi la ban shakri ka kerteng jong me bangi la ban roi ban ye ro ye ka kerteng jong me ban ngap ban sha skor ko try ye ka tien ka jong me ling ba ka ni ka online service ni ai ngo ye me ko try bakala long shisha ka jing Kyrkhu ye ka jing em jongi bat ye ka yeng ka sem ka jongi ko try walang em yo ko try Jesu be it ban kiu ka yeng ka bakhot ka bakan tang ka jong me reng ai ngo ye me ko try ba me a try me la ple phat yangi kalat ko try bangila ko try ban wan ha ka yeng ka bakhot ka bakan tang ka jong me ko try ha ki ni ki sngi ki ban sawan ko try imdani ai ko try Jesu ban ai me tang ban ong khu Blei shibon ko pa be it namar ka jing lam ka jong me namar ka jing beten lenti ka jong me kham tam me ka jing em jongi ki ni ki sngi ki bnai ki bala let no ko try Jesu be it ngla de ban mat ko try Jesu be it ye ki jing le ki babon jat kham tam ha ba ka ni ka jing pang ko try ka ni ka jing yap khlam ko try kalawan ban sar ye ka ni ka ri ka jilla jongi ka ri India ba ye ka ri jong ka perthai hi baro ka we ring ai ngo ye me ko pa be it ba me dang ri pen em yangi ha do ka ni ka por ka khalban ni ai ngo ba ka snam jong me ko try Jesu be it ka tap yangi ko try Jesu be it ban nge dwai ye me men is nei ban ye shimti yangi kom ki khon gi jong me ko try ye ki ram pe yeng kristan baro ko Jesu be it ye dwai ba ka snam ka ba kodor jong me ko try Jesu kan long shaukat ye ki jing khang yeng jongi be ki bor ka jing dum ki bor jong ba man ba ka ni ka jing pang jing shitam ko try ka bang ye tieng ye khyo kanom yo ban rong ki yeng ki sem ki jongi kanom yo ban rong ki met ki phat ki jongi ko try ye dwai ka jing ye da jong me kom ba me Jesu be it me la kular ka tien ka ba khot ka jong me long wat shep tieng nga don ring kat bat phi wat ngoma na mar nga long Blei jong phi me la kular ko try be
it ban don ring kat bat ngi na mar ga ta pen khlain bat pen scam ya ga jinget jungi kom ki khon ki jome hagi ni ki sngi ko try ki bang mat ikini ki jing e bangi mat ikini ki jing shep tiang ko kan rat ben ai boring ko try ji sube et bangin nang ban bo ya ga jing shania ka jongi hagi ti ki ba khlain bor ki jome ko try na mar me a try me la ong ko try ba me sumar ma me ka jing mi shabar jongi bat ka jing rung jongi shapo shim tiangi ko pa be et kdop yangi ko pa ka shadem ga jome kneringi de ki ti Blei ki jome ko try ni dei ko try be et ka jing em jongi ka ba man ga sngi ni de ban mi shiki kam ki ti ki jing try ki jongi ko try ban pen dep ko try ki ni dwai me ko try ba men ya dai ngi ko try na ki jing ma na ki jing men saw na ki jing pang ki jing shitam na ka ni ka khlam ko try ji sube et is na ngi dwai ko ji sub na long ka mon ga jong me ko pa be et men ai ba ka ding beneng ga jong me kan thang ko try be et yo ne khnyang jing pang ko ji su bo nom yo shu ko try ban le don bor halo jongi shim ti ngi ki khon ki jong me ko try pen scam me ka jing et jongi ko try ji sube et ye ring ngi hajan ga ding fna jong me ring ngi ko try ji sube hajan ga krong ga bala mong ga jong me hi kai ngi ko try ji sube bangin nang ban yo kor ban siu spa e ka por ka ba ko dor ka bangi yo ko kan ran bangin et ban shong ki slajat ki ba kho jong me hi kai ngi ko try kham tam kom ki rim pe yeng kristan ko ji sube et bangin long ki rim pe yeng kristan ki ba riu Blei ko ji sube et ki rim pe yeng kristan ki ba et ban tai ye ka duan ka jing sulok bat me ko try Kyrkhu ye ki yeng ki sem ki jongi ko try ji sube et ye ki kam ye ki ti ki jing try ki jongi ko try ji sube et ya lam yang ko try be et kum ka balang ru ko kan rat be et don ring kat be ki nong ya lam ki jongi na do ki pastor ki temen besan ki de khot jong ka balang ko try be et ki badan ka jing kat kle ko try ji sube et ban ya lam yang i kum ki ka kan hon ka jong me ko try ai ki ka jing start ka ba kan chab Blei ko ji sube et ba ki la ko try be et ban pen dep ko try ya ka ba me mala pen shat up deng ha ki ter peng ki bat lot jong ki da ka bor ka jong me ko try nang e Kyrkhu la ka jong ka balang ko try ji sube et ba ka nang ya chaprang ban pen hiar ka hima ka gospel ka jong me ha ka ni ka jaka ba da ka leng sat lak ka per thei ko try nang Kyrkhu ko try ji sube et ya ki shakri jong me ki ba de ban kren ban ya lap ya ka gospel ka jong me ko try pen dap ya ki ko ji sube et da ka bor ka jong men sim ba kho jong me ai ba ka khobor jong ka jing et ka jing ai e ka jing pen em ka jong me kan sawa ki ten dong shko jong ki tu baro ko try ji sube et ki bala jingai ki bala sakma na me ki ba sha te mraw ki bor jong ka pop ki bor ki jong soitan ho ye ki tu ru ko ji sube et ki bam pat nge ka kerteng ka ba kho jong me ho ngi dwai ker pang ro nam ta ki shakri jong me ko try ki badan ka ne ka ri jong i ba da ka leng sat lak ka per thei ki ba dei ban mat ye ki jing e ko try ki jing le ki ba sha le ben ko try ji su na ka banda ka kerteng jong me men Kyrkhu ye ki men bat scam ye ka jing e jong ki ba ki la ban yeng scam hado ko ba kut ban shakri ya ka kerteng jong me ko try kan mau ga ji sube et ye ki riu nge ki riu kho ya ka leng sat lak ka per thei ki ba dem ki ba mane ki ba shakri bat ki ba khot kar pat ka kerteng jong me ho ngi dwai ru na ka menta ki tu ji sube et ki par bang et ki bam yo ya ka lat ko try ban shakri ka kerteng jong me ka ni ka ri jong i ba ka leng ka per thei try don ring kat bat ki ko kan rat a try nang ai bor ki bekin yo ya ka men sim ban shit hem ya ka kerteng jong me i dwai ru ji sube et na ka benta ki tu ki nong le ben ki nong kren ben ki nong pen shitom ben ye ki khon ki jong me ko try i dwai bo men sim jong me ko ji sube et on pen kan do ye ki shaphang ka pop shaphang ka hok shaphang ka jing bi sha de begini tho e ka jing shisha kin nget bat ben kin pdiang ya me ko mu try bat unong pen em ba et he jang ki i dwai me se sien pat men Kyrkhu yangi ha kan ka por ko kan rat pe et ha bangi don kom ni ban shakri ka kerteng jong me kan mau yo shakri jong me ban sa yeng ko try ban sam ya ka khubor jong ka tien ka jong me pen sum pen sle pen shat bor yu da ka bor ka jong men sim jong me Kyrkhu ro ko try ki jing roi ki bangin se yo sngo leng bagi khon samla ko try bakin long shisha ki jing bam ko try ki ban pen khia ki ban pen em ye ka jing long jing em ka bakan jaman sim ga jongi nang Kyrkhu yangi ko try ji su kom ka Sunday school hoi ko try ji su ngila dei ban do no ye ka Sunday school ko try ling bakin ki banai ki bala let no henringi ai ngo ye me mela don ring kat bat ngi ki snem ki bala let no ko try to nang ye Kyrkhu ko try ga jing seng Sunday school ko try nge scam ba min supply ka lat kalanti bangi la pat ban
puli ka ketien ka jong me ko trai ban ngap ban sha skor ka ketien ka jong me ni dwai ki nong yalam jong ka Sunday school but ki nong hi kai baro ko trai ki badan ka benta ka jingket kle ka ba kra ko kan rat be it ban hi kai ka ketien ka jong me ko trai ha ki khon ki jong me ko trai jisu ni dwai me ni don ring kat bat ni ko kan rat be it sei sien pat ka ni ka por ko kan rat ni IT ki ti Blei jong me ko trai jisu ni kan dwai ru kar pang ko trai be it na ka benta ka ni ka ri ka jala ka jong ni ko trai jisu be it me ni snei ban wan ban pen khia ya ka ri ka jala ka jong ni ba ka long ka ri ka jala ka bat te breu te Blei ko trai kan mau ka jat ban riu ka jong ni ko trai ben em mi ka jat ban riu jong ni ba ka long ka jat ban riu ka ba shep tieng ya me ko jisu be it is nei ban don ring kat ba ki nong sin shar ki be it ki jong ni na do chief minister jong ni ko trai ba don ka jing ket kle ka ba krau ko trai na ka banta ban ya lam ya ka jala ka jong ni ko trai me ni snei ban ai bor yu ko trai kham tam mau nang ban pen red ya la de ha pop ha ka jat ki ding ka ding fna ka jong me ayu ka jing start ko kan rat be it mau nang ban phai shame ko kan rat ban wat ya ka bor ka jing ya rap ka jong me ko trai ha bo shime ki rai ki lat ki lenti ban wan ra ya ka suk ka san ya ka bha ka miat ba ka roi ka pa ka ri ka jala hi baro ka we Kyrkhu yu uring kat ba ka cabinet ka jong u ko trai me ni snei ban te song ya ki bikin don ya ka men sim jong ka jing ya it ka jing ya ngau tho ji mot ko trai ka jing ya buram i we pan ai ki ka jing start ko kan rat be it halagi jong ki benta ko kan rat be ki dei ban pendem bat kham tam ko jisu be it ai ki ka men sim bikin shep tieng ya me knang bikin trei hok kin pendem hok ya ka kam Kyrkhu ka ri India ba ka ri jong ka parthai hi baro ko we kham tam ba Hap dengu niu knyang jing pang ko jisu be it ubalawan ban sar ko trai ka ri ka jala ka parthai baro ko we ye dwai me men don ring kat kham tam begitu ki ba mat yu niu knyang jing pang ki par banget ki jong ni ko trai ka balang ko trai bada ka leng ka parthai ko trai ai kan mat ya ka bor ka jong mi ko trai ya rab be ki be nang ban phai ban pet shme ko jisu namar de tang ma me long doctor u ba khrau tam bad u ba start tam jisu be it isnei ban Kyrkhu ko trai jisu be it atrai yaki sei sien pat yaki rempe yeng kristan ki jongi ki bamat yaki jing e ki jing le ki jing tanjo ki jing em jong ki bamat ki jing do noi ki ba e ki ba thon ki jong ki ye dwai bo men siem jong me ko trai ji su be un let ban pen tengen yaki man pen shat bor yaki ko trai be ken om do jing kermen hen rei be ken nang ban phai ban pet shme unong pen long ba unong pen chanai ki jing e jong ki shim ti yangi ko kan rat kum ki khon ki jong me ai boringi bala o hat Pedengini ki jing e ha pedengini ki jing shep tieng bengi nom tieng na mar mela ong ko trai ji su be ngen yat ko trai klem ka jing shep tieng na mar melong ma me unong ap lang brod jangi trai be e sei sien pat tu shim ti ka ne ka por manga dwai men Kyrkhu ya ka ne a trai kajing shakri Blei jongi adwai ru na ka benta kini ki shakri ki jong mi ko try ki ba pen bet pen biang ye kani ka online service ko kan rat Kyrkhu ye ki ko try nang ai ki kajing start ko try baka kila ban pen don burom ye ka kerteng ka ba khot ka jong mi shim try kani ka por ka badang sa ko ji su bi sngo ki jing dwai jingi da ma bat klet no ye ki jing du na ba me shem ki jing im jingi ngi pen bong pen so si ka mon ka jong mi sat khot ye ji su da ka snam ka ba ko dor jong mi sngo gi jing dwai jingi na bangi ni baro ngi dem ni pan bangi khot karpat ha ka kerteng ka ba im ka ba thiang tam ka jong try bu nong pen im ba e jong yu Jesus Christ minta balakataru amen. Tuhan di kapor ila poi sa koy par ka banta ba kata ka long bini sko ka jing dwai ka ba kerpang ya kan so pa jongi dai we ni ki kon samla jong balang imes ibiang me da ka karbitai te karpat e ni kapor pensim ya ka benta ka jong Don't shy, you day but
Tegi ngo yu Blei ya ka khubor ya pala sngau gi lengba so kana kaching ruai ka challenge yagi ki khon samla bagin pentre penbai ka kam pachong Blei khat bagi dang samla baka kharteng jongi kan long ka basisha pan kring ba elam ki ben sem shagi ma ka chong Blei ka khubor wal Sunday school de lam baka ching ruai ka por long ka challenge pi ki khon samla pan ket ban bai ka kam trong Blei ka khubor ka badai por ya ila poi se ko pa ka banta pa ka ta ka long pe ne so no ka jing slok ka ting ka trong Blei lang pau sakri trong Blei I pastor ba I chungi I Rev W Shylla apan pa ka jing so ngo yu Blei ubala walam ye preng chungi ka ka por pa ka ta I bela plai ka por chungi bandar bat gi apra ka jing bai ka patang kandet ila kalau bencim ya kena bentah kau malah bawa kacing duai ada ni saya Blei Nongkren lagi lembah cung I ke kubor wal Sunday school di kepada por nak bentah cung I lang barok iwai teh ni ke por agar pak ni pastor cung I bencim ya ke bentah cung I teman besan Ibalong ru superintendent jong ka Sunday school ka jongi ibayalam ye kini ka jing seng Iaphi ki para bangej bi baro ki bayas nok tilang bat ngi ha kani ka jing syakri na lagi jong ki yeng ki sem ki jong phi lingba kani ka YouTube channel bat kum ru ka local channel nga ai ko Blei Iaphi baro ha ka teng ka batiang bat ka bran bor tham ka jong utrai bat unong penim jongi Jesus Christ Hawat kini kesngi kalong kesngi ka bakerpang ha ka ba kum ka balang hi ngi akan mau ban rakhi ru ya ka world Sunday school day bat shisha ki para bangej bi kini ka snem ka manta kalong ka snem ka ba compare ka daw kalong namar ba ngim shim la yo ya ka ban wan ha ka ying ka jong Blei bat kum bangi ju ya le man la ka snem kani ka por ha ka ba ki khon hep jong ka balang ki khna ki risa bat ki kemen ban yo sngo ye ki kerteng ki jong ki bala puli nang ni bat ban ai ya ki price na ka benta jong ki ha ki jing ile exmen ki jong ki la ka long na ka benta ka jing wan testa ka jong ki la ka long na ka benta ka jing puli testa ka jong ki ya ki kot tikir ki kot nang yalam bat ye ki kot bible Tenrai compare ngi ngej baki ke baro ki long ha ka jing bu bet ka jing bu renti ka jong Blei ngi ai ngo yo Blei bangila banyadon kumni ha ka ne por bat bangila ru ban wan shapi lingba jong kini ki tiar ki kor ki bor jong kani ka juk ka bamenta ha ka bangila ban penyahat shaprang ya ka jing syakri Blei ka jongi
Ki para bengej biij baro kasithi ka baal ka jong Paul show Timothy kalanong ka balai berkhat ka bakhat ri berkhat nyo ka ong kumni ka jing tho baro kalong ka bala prasad ben sim dau Blei bat ka bamantoy ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing penbet ya ka jing penmelin ka ba ha ka hok Kenang ba ubriu jong Blei unyo long janai ha bala pendap biang ya sya ka jing le babha baro ki para bengej biij baro lingba jong kani kasnem kalong kasnem ka ba shisha na ka banta jong baro kani kasnem ka bangi di banyat lingba ya ka lockdown ka ba 4 jujia meno ngihap ban syong haki yeng kisem ke jongi daki benai bat amdei tang bangi syong halaki jong yeng kisem daki benai kalalong ru kajing ka bekrau kajing jenjar ka bekrau kamtam na ka banta ki long yeng long sem ki beduk bat ki bamahat ye kajing jenjar namar ba ambiang ka kam ambiang ka jam bat haoj kalalong kajing na ka banta jungi baro hing ye kendu ye kajing sngo jenjar bat ye kajing khuslai ba kajing pisa mensim habangi de benya lingba ye kani kajing ya kadi ka klam ka bangi kendu ha kadi ka snem haoj mentai la pli la sedang ban pli ya ki benta baro ki ba nginang la ban ya sakata ka new normal ka bangi ngiong henrei kadang bu na ka benta ki ba bun hi ki bensim ki ba kodor ki ba ngengej ki ba don ha ki yeng ki sembat kum ta ter kadang don hi ka jing sngus ka jing sngo kinyu namar bangi yo ba kani ka klam ru kanang pur bat kanang yat Barhaot ngimpat poi ha ka benta bangin ong bakani ka klam ka lajak no na kani ka jela ka jongi lani na kani ka ri ka jongi bat kum ju ru ha ka perthai kini ki benai ki belalej ngimat ya ki jing ha ki long ying long sem ki jongi ha ka jing im ki jongi ngimat ya ki jing ha ka im lang ka sa lang ka jongi bat ka perthai hi barok ka wei ka mat ya ki jing bat dei halor jong kini ki jing ja ki para bengej beit dei halor jong kini ki jing long jing man halor jong kini ki jing ya kendu ki bangi mat akini ki sngi ka khubor wall Sunday school ka bangakwa ban wan lam shapi ka dei halor jong kani ka phang lani halor jong kani ka thim ka ktin Blei bala persat mensim ban ai mensim ka ktin Blei bala persat mensim ban ai mensim lani word of God inspired to inspire kumtu kum bangala puli na kabasdang Timothy lai kan riu ka jing tho baro kalong kabala persat mensim tongin yedwai ku kpa jingi bab neng kumni ku try ha kini kapor kum malai bit ban peniang yu syakri ujome try jisubi ngapla kamat jome bangam don ru em naladi tu isnai ban penan kam yu syakri ujome tangkum katendong jing pensawa baki ke baro ki ban mi no nakasentur ki jong kin long ki ktin ki ba mammi Blei mekwa ban kren halor jongi wei pi wei batu isnai ban shemti kini kapor badi ki benta baro na bagini banting Jisu amen kaktin Blei kadai ka jing tho kabala persat bensim bat ka donru ka bor ban ai mensim ya ki khun ki jong Blei wat langi dei ban ya bat ban ya kendu ya ki jing ki bakum kini ki bangi ngimat hakini kisngi kaktin Blei para bengej biit kalong ka badon bor kumbau nong ruai sam hakasis hakasam ka basis pa khat kandai bat ka ba khat ka ba prapu kandai ka ongkom ni junom atrai lapen scam ya ka ktin jong me habneng lapen scam ya ka ktin ka jong Blei junom la junom bat amar kata ka don ka bor ka bamayan bat kani ka ktin ka yaine bat ni kan maru ha ka gospel ka jong Yohanes baong bat kata ka ktin ka lalong do bat ka yaine bat ni bat kani ka ktin ka yaine bat ni ha ki por baro bat wat nom klet para bengej ki parlog biit bat kayai ne bat ngi hakipor baro jong kajing yat lenti jongi ya kene kajing im kala ban long hakapor ka baki ki bit ki biang ka ktin ka jong Blei kayai ne bat ngi bat para bengej
ngau skemru ya kene kawai baka ktin ka jong ublei kayai neru bat ngi habangi de banyat ya ki jing bat ki jing ya kendu ki babun jat jong ka jing im lani kita ki yong ki lang thari bat lani wat kene ka klam hi ka bangi ngi mat banya kendu hakani ka por ka bamanta ki para bangej beid baro habalas dang ya ka Sunday school habalas seng ningkong ya ka haba u Robert Riggs ulas dang ya ka Sunday school educational program hakas nem khat news pa prapo kawai na gijing tugu ka long ban le ayu ban empower lane ban inspire ban penkubor ban ai mensim ya ki kena ki bawan na ki long yeng long sem ki baduk bat ki bajenjar bat ki bat kita ki kena ki bala pelut ya kapor ke jongki bantrai haki karkhana daki bun kenta hakani kapor ke jong Robert Riggs kajing sedang jong ka Sunday school kalong ban aimen sim ban empower ban inspire ya kini ki kenda ki bala trai ki badai bantrai haki karkhana kalong ban aimen sim ki kena bakin nang ban tho ban puli namar ki diki kena nado baki dangre ki lahab ban lej ban trej ki karkhana bat kim don shu ya kapor ban puli ki school namar ki der tat ki bon ki yeng sem ki beduk bat kum tahu Robert Riggs ulale ayu kasngi sonde kare kasngi ka baki ni ki kena kimi na kita ki krem karkhana ki ba maki ki trej bar styo bat ki pendap ya kusurok bat ki sang kum ta ter Robert Riggs ule ayu ulum ya kini ki kena ban pen kubor ya ki bakin nang ban tho ban puli ngatrai pis ngutu khamtam hagdi ka juk ka bamenta ban nang ban tho ban puli kalong hi kum ba empower yangi bat ngi ong ngi long educated para benget kajing sedang jong ka Sunday school kalong ban ai men sim ya kini ki kena bakin ong ya ki jing snew ki badon sya kita ki surok jong kata kapor namar bakini ki kena kile trei baro stayo tang hakawi kesngi ki ya ban mi sabar bandah bakila mi sabar kian lum sibun bat kumta ki kadon kata ka chances lane ka possibility bamaki ki la ban ngam ha ki jing sni ki babun jat jong kata kapor tiki para bengej bi Robert Riggs ka ka ba ule kalong ba ulum ki ban pelat ki na kita kijing sni ban empower ki ban inspire ki ban ai pen kubor ki ba maki ki la ban ong ya kijing sni ka Sunday school kala ban le kum tanga trai bis ngutu para bengej bi kijing sni ki ba mangi mat ka kijing kijing pen shoi ki ba mangi kendo man lagas ni para bengej ka ktin ka jong Blei ka don ka bor ban ai bor yangi bangi ngila ban ong ya kita kijing sni bat nang ta kajing sedang jong ka Sunday school kalong ban ai men sim ya kita ki kena ha ka bakin nang ban puli ya ka ktin ka jong Blei ban puli ya ka ktin ka jong Blei namar ba Robert Riggs utip da ka bakin nang ban puli ya ka ktin ka jong Blei kan penyo haki ya ka gospel ken kan penyo haki ya ka gospel bat kan penyo haki ya uji suhi na ka benta ka jing im jongki ka school penpau jong Robert Riggs ka long ban yarap ya ki niki kena bakin nang ban puli ka ktin u Blei bat ru bakin kinla ban im ya kita ki challenges ki baki ya kendu ha kata ka im lang salang ha kata ka por jongki ka ktin u Blei ka dei ka bala persat mensim ban ai mensim ki para bengej bi baro hadu kini kisngi ke pementah ka Sunday school kadang trei ya kene ka kam lengba kinong hikai ba ki jongi ki bala IT lene ban hikai ki khun jong ka balang nadu ki hap ki berit bat hadu ki bala san ki bala rangba ka ktin ka jong Blei kalong ka bala persat mensim ban ai mensim ngi ha kene ka por ngi nyepet ya ki katu kat ni ki benta sautli ki benta ki ba ngin syam lane ngin ngau thu kumno ka ktin ka jong Blei kumno ka ktin jong Blei kalong kata ka bala persat mensim ban ai mensim yangi khamtam ha kan ne ka por ka ba mangi ngimat ya kan ka klam ha kan ka por ka ba mangi baro ngimat ya ki jing ngimat ya ki jing jinjar bat ki bang ya kendu
hakani kasnem ka beningkong para bengai ka ktien u Blei ka ai men sim ban pentmai bor ka ktien u Blei ka ai men sim bangin pentmai bor lane ka ai men sim bamangi ngin pen klan pat yaladi haka kitab barim haka Old Testament haka kitab ka beningkong jong kisim kalenong ka bakat kendai ba kadekot iwei hadu arpwei kane ka benta ka pen kan mau ya ka jingyam ka jong u prophet Elijah kadai ka jingyam jong ka jing snosi bat kadai ka jingyam jong ka jing shepting kadai ka jingyam jong ka jing pet ka jong u na ka jingyap hi namar ba ka Jezebel ka tengah jong usie mahab kalasmai ban penyap yau Elijah ladangin puli kini ka benta ngin sasngau thu bha namar kata ka jing bernyam jong ka Jezebel u Elijah ula petri ha ka jing sngau shepting yala ka jong ka jing im para bengai kalong thik kum bakalong hakin ka snem kani ka COVID-19 kalalong kum kata ka Jezebel ka ba me ka ba be na din jongi bat ka ba bernyam yangi bat ka jing yap bat namar kata para bengai u Elijah u duai ya u Blei ka poi hadu kata ka put namar kata ka jing shepting ka jing sngau kuslai ka jing sngau dukha mensim ka jong u Elijah u duai ya khamat jong Blei baduang bat bau duai balada ka long ka mon ka jong Blei ba nshim no ya ka jing im ka jong u namar kata u Elijah u duai ya u Blei ba un shim no ya ka jing im ka jong u usngau ulong u bamdon bor khamat jong ka Jezebel kabriu ka bakrau bor ha kata ka por usngau ulong ubam don bor usngau long useless yele di haba uperkat sapang ka jing krau jong kani ka Jezebel para bengai bi barok la bandon na pring jongi kiban namar ka jing wan jong kani ka COVID-19 kani ka klam COVID kat kendai kalah benlong ha kani ka rupor ka ba ka pen sngow ingi kumba mangingim don bor ngi long useless ngi sngow kumba ka be ngi nadin bat kumta ter Henry kayo ka baja yau Elijah hakum kata ka por ka baudon hai tai por iba udah snowdu bor sisa ang gani ka ktin ka jong Blei ka ni ka kitab baningong jong isim ka blenong ka khat knai ka khat wei ka ktin u Blei kala sawa hakiskor jong u kaktin ka jong Blei kala sawa hakiskor jong u bat kata ka sur ka bajai ka jong Blei kala penjai ya u kata ka sur ka bajai ka jong Blei kala penjai ya u bat kala le ayu kala ai men sim ya u bat kala ai bor ya u kat hadu ba un pentmai bor ladi larangi puli kan kitab ngin kan mau bau Elijah ula pet sakrem banri nak kata jing shepting ya kata jing yap hendrai kasur ka jong Blei kalawan bat kala keren na u bat kala penlong jai ya ka mensim ku jong u tang ba kata ktin u Blei kala ai mensim ya u mdai tang ba kala ai mensim ya u ba ma u un mi no na kata krem bat ba un let pat ba un nom shepting ya kata jing yap hendrai para bengej bi baro mdai tang ba kala ai mensim ya u mdai tang ba kala inspire ya u hendrai u Elijah ula long ru unong ai mensim ya ki weipat ulalong watiar ulalong instrument hakaban pensle ya ki weipat ki prophet ki shakri ki jong Blei kum u Haziel u Jehu bat u Elisha haka kitab ka beningkong jong isim kalnong ka khat khandai bat khat ka khat san khat riu para bengej ka ktien u Blei ka don ka bor ban ai mensim yangi bat ka don ka bor ban penla yangi bamangi ngila ban ai mensim ru ya kiwei ngidan kam kan para bengej ban pai se ka ktin ka jong Blei ban ngap ya ka ktin ka jong Blei bakan sawa hakiskor ki jongi ha ka biography ka bala tho shapang wei missionary Jeffrey Bull badai British missionary sa Tibet laong ba la syakem la kem no ya uni missionary daki Chinese communist banda balakem ya la set yu hapatok la yathu yangi kumno la yathu yangi bala penshitom ya Jeffrey Bull la thep yu shapatok nangta la kni no ya ka ktin ka jong Blei na la kni no ya ka ktin ka jong Blei na nangta haban mat ya ki jing sha sho ya ki jing sha bom
kaba beteng kumnu ru lais nem kata ka jing jinjar kaba udai banyak lingba lais nem tam kalakta ya hadu kata mudur mapi pisha set apa tok bat nang ta man kasngi pisha bom ndai tang bakap jot kini ka met jong pi hendrai mentally ru ngilong disturb kalak ban kata wadi ka jingmut jeng perkat mbiang kabam kadi umyo kabam kadi kabiang kalakta shisha yauni missionary but hakani ka jing yatu la yatu ingi kumno ba uni Jeffrey Bull ulayo bor ban sha ya kita kijing syak penshitam barok don syuk ka Bible bat nang tau don ye ru halade hendai para bangin ngakwa banyetu Iaphi sapang uni missionary la ong ba uni missionary wat lada don syuk ye ka ketin ka jong Blei bat ule kumno hapdeng jong kita kijing syak penshitam haka jing mut jing berkat ke jong ula konstruk yang sok sisien ban penwan dori ke ketin ke jong Blei namar ba udeng brio ubala puli ke ketin ke jong Blei haki por barok jong ke jing im ke jong ha kata ke patok ke bama dan haka jing mut jing berkat ke jong sedang biang ban lej na ke kitab Genesis ter persang ban penwan dor haka jing mut jing berkat ke jong persang sya ban create tang ya ki content dan ki chapters entah ter ya na ke kitab ke berim bandau la dep ka kitab ke berim ulet saya ka kitab ke betma usdang kum tu ter na ke gospel ke jong Matius bat nang ta hadu ke kitab jing penpau bat kum ta exercise man kasi usdang ban penken mau ye dia usdang ban penken mau ye ki baca ha kita ki kitab bat kum ta ter bat dei kata para benget ule ya kata man sesni but dai kata kabala aibor yu but Jeffrey Bull wong kumni the strength received through this meditation was I believe a vital factor in bringing me through kept the faith to the very end wong ba kata ka jing persang ka jonga ban le ya kata ka exercise man kasngi man haka jingmut jing berkat ka jonga bangan puli bangan penken mau li ka kecin ka jong Blei kadai kata kabala aibor yang bat kabala penla yang bangan yat hadu kani ka klip mat ka bamenta dai kata kabala aibor yang bangala ban sya ya kita ki paro para bengit ka ketin ka jong Blei kalapen kubor yo Elijah bat nang taka ketin ka jong Blei kala ai boru yo new missionary bukrau jong Blei Jeffrey Bull para bengit biit baro lingba jong kani ka jingja ka ba mapi ya lingba pimat ne em ya ka bor jong ka ketin ka jong Blei baka penla ya pi ba pinya lingba bat nganget kani ka snem hoi wala ka long ka snem ka bangi ya jinjar hen lei kala long ru ka snem jong ka Kyrkhu na ka banta ki rempe yeng kristan ki jongi namar ba ki Sunday school ki lawan ha ki yeng ki jongi ha ka ba ki me ki kpa ki long ki nong hikai bat ki khun ki jongi ki long ki student bat para benget kata ka exercise ka ba mangi ngi le ala ki jong ki yeng ki sem ki jongi ka pen thmai bor yang ki kom ki khun ki jong Blei bangi la ban ya chaprang lingba jong ka ni ka khlam wat la dang ngim la ban wan se ki yeng meni se ki jing seng lang ki ba kom ki ni henrei kala pen la yangi kala ai bor yangi kala pen ko bor yangi ba mangi ngi la ban ya lingba ya ki ni ka khlam ka benta ka ba ar para benget ka ktin u Blei ka ai men sim bangin yaine hapdeng jong ki jing artatin ngamtip para bengai hapdeng jong kani ka khlam ngamtip kat nungut na pdeng jongi ki balabu jing kli yo Blei a Blei balei ba mesha ba kani kanja hakani ka juk ka jongi ka pamenta nani kanja ki yeng ki sem ki jongi ka pamenta balai sila bandon na pdeng jongi ki balas ngau kum bakin give up no ya ka jinget ka jongki kibalas ngau kumban give up na kumban no ya kata ka jing syariat ka jongki hau Blei para benget ka ketinu Blei ka ai men sim bangin yaine hapdeng jongki jing ngau artatin ka sithi ka beningkong syaki Nongkren gala nong ka khatsan ba ka khot ka besan pupra kini ki kentin ki ongkom ni na ba kum ta ko para benget ba it jonga tulong phi ki ba yaine bat ki bam ken ria no bat ki bam man kar hai man lagas ngi ha ka kam utrai ha ba pi tips kem ba kata ka jing 3 minute jong phi kam julong ka beleno na utrai tulong phi ki ba yaine skem tulong phi ki bam ken ria no
bat ka ba man kerhai man la ka singi ka jing em ka jong pi ka ktin ka jong Blei nganget habangi let ka ktin ka jong Blei kaya rap yangi ban bat scam ya kata ka jing nget ka jongi bangin yai ne ha kata ka jing shanya ka jongi lani ha kata ka jing nget ka jongi ha kata ka jing nget ka jongi hau Blei para benget iwe koren kala nong ka bakhat ri ka bakhat lai ka ong kom ni tu da shanya pi tu da yang scam pi ha ka jing nget tu da le shlur ya la de pi kum kirang ba tu da pen klan ya la de pi para benget bi it paro ladangi puli ka ktin ka jong Blei ladangi puli ka ktin ka jong Blei ka ktin u Blei ka don ka bor ban ai men sim yangi khnang ba mangi ngila ban yai ne ha kata ka jinget ka jongi mudur para benget ha ka por ka ba mangi ngi don pedeng jong ka jing artatien ban yo snow ye kini kisur banong tu da shanya pi tu da yang scam pi ha ka jinget tu da le shlur pi kalong ka ka ban ai men sim yangi kalong ka ka ban yarap yangi ba mangi ngin yai ne ka ktin kiktin ki ba u Blei Ukraine haka ktin jong u ya ki brio jong u ki dan ka bor ban ai men sim yangi ba mangi ngin bat scam ya kata ka jinget jongi balai namar ba mdei tang bagi shu ai men sim kum tu yai ne tu long stor kum ta ter ndrei ki don ru ki jingkular na ka benta jong kita ki ba yai ne ki jingkular ba u Blei un ya lam ya ki pon pen poi ya ki Syak kata ka jingsuk ka bama u tmu na kamta jong ki haka kitab Jeremia ka ktin jong Blei ka ong na banga tip ya ki jing tmu ki banga perkhat chapang jong pi na ka banta ban ban ham ya pi lani ban pen mong ya pi lani ban pen sosi ya pi ndai na ka banta ka jing bha jong pi ken ki para benget bi i baro ka ktin u Blei kadon ka bor ban ai men sim ba mangingin yai ne hap deng jong ki jing artatien nang ta ka balai ka ktin u Blei ka ai men sim bangin kemen hap deng jong ki jing sngosi ka ktin ka jong u Blei ka ai men sim bangin kemen hap deng jong ka jing sngosi ngam tip kumno ngilaya yat lingba hadu uniu benai November le sila banon ki long yeng long sem kibakane ka khlam kala luti no ya ka jing kemen na ki yeng ki sem ki jongi namar kani ka jing pang kalong ha kata ka rukam ka batang ijer ho ibarit ru ngila khuslai hadu kata ngi khuslai mdai tang nangam tail de ngi khuslai nam ta ki khon ki kti ki jongi ngi khuslai nam ta ki me e ki pa e ki jongi ngi khuslai nam ta ki ba yeng ki ba sem ki jongi ngi khuslai nakam ta ki bangi kendu ngi ya ngi yeng ngimtip kane ka dai ka jing pang ka bakum lu teng asngo kuman ong ba kani ka khlam kaluti no ya ki jing kemen nagi yeng ki sem ki jongi naga jing im ki jongi henrai para bengai ka khubor world Sunday school hakani ka snem kalong ba ka ktin u Blei ka ai men sim bangin kemen hap deng jong ki jing smosi ka jing itu syapang ka Mary ka balalej ban ya kendu ya ka Elizabeth kabangila ban syam ka gospel ka jong Lukas kalenong ka paningkong bagadkhot ka balai pukundai hadu saubusan kala ai men sim om tang ya ka Elizabeth ka ba syam lapun khun tenren dah ba ka Mary kawan bat ka ai khu Blei ya ka Elizabeth bat dah ba ka ai khu Blei kayo sngo bai tai khun ilaki haka kupo jong ka bat kata ka jing yo sngo ka Elizabeth ka sngo bakata ka jing ai khu Blei jong ka Mary ka long kum bakawan nau Blei kum baka ktin ka jong Blei kawan ban pensawa hakiskor ka jong ka kala ai men sim om tang ya ka Elizabeth ndrei ka long ka jing kemen ya baro ki kintei bat senrang bakin kemen how try hakapor ka Elizabeth ka si na ka bentala ka jong ka jing im namar bakamla ban pun kun ndai ndah bakawan ka takasur kayo ngoi kata ka jingki kalalong ka jing kemen na ka benta jong ka kumjuru ka ktin ka jong Blei how Joseph bat ka Mary ka balawan lam do angel utrai ka Mary kamla klem da kemen how try ha ba kayo ngo ya ka ktin ka jong Blei ka balawan lam do tau angel kani ka pen i kumno bakata ka ktin ka jong Blei ka khubor ka jong Blei ka don ka bor ban ai men sim yangi bangingin mat ya kata ka jing kemen ka Mary bar u Joseph ilamat ya ka jing kemen dah ba ki yo snow ya ka sur ka jong angal bat kum juru ka Elizabeth bat mdei tang kini hendrai ki babun para bengai ki balamat ki ba ka jing kemen ka wan biang ha ka jing im jong ki ndah ba ki la yo snow
ya kasur ka jong ublei indah ba kila yo snow ya kasur jong ka ktiin ka jong ublei para bangej biit baro ka ktiin ka jong ublei ka ai men sim bangin kemen hapdeng jong ki jing snow si ki ba mangingila ban mat ila ban kendu para bangej biit nganget badon napdeng jong pi hakiram pe yeng kristan ke jong pi hoj wala dangi de banyak ling baye kan ni ke jingja ka bangimat hakan ni ke snem nganget bakadon ke jing kemen ka baka ktiin ke jong ublei ka walam ka yeng ke sem ke jong pi baladon napdeng jong pi ki ba pempat smutu kumno kata ka jing kemen lech ke ktiin ke jong ublei namar ka ktiin ke jong ublei kadon ka bor ban ai kata ka jing kemen yangi kabanya rap yangi bangindon kata ka jingkemen haka jingim ka jongi bat haka yeng ka sem ka jongi para bengej biit ka basau ba ka bakhatdu ka ktin ublei ka ai men sim bangin mat ya ka jingsuk hapdeng jong ka jing khuslai ka ktin ka jong ublei ka ai men sim bangin mat ya ka jingsuk hapdeng jong ka jing khuslai ki para bengej biit baro lada pidei na ki long yeng long sem ki babet ki babiang penam da sutu kamut ayu ban smusi bat ban kuslai kamtam habangi dei ban mat ya kani kasnem ka bakum kani nakum ta kilong yeng long sem ki ba jinjar kiling ki yong yeng long sem ki beduk shisha ka jing kuslai kalong ka ba amdan manu bala ban batai namar ba yo kam yo jam tip nle kumno pet ki khon ki kti hala ki jom ki yeng ki sem kam long ka basuk pan pendap pan biang ngai ba kilon shibon ki long yeng ki basnosi ki bakuslai na ka banta lagi jom ki yeng ki sem ki jong ki na kam ta ka jing bombit bambiang ki kam ki jambat kum ta ter bat hakum kani ka por na ka banta jom pi ngakwa ban ong ki para bengej bi baro bat ki para mensim ki bakodor ka ktin ka jong ublei ka ai mensim bangin mat ya ka jing sup wadap deng jong ki jing kuslai para bengej ke sitisha ki Filipi kelenong ke besar ke khot ke bandriu ko ong wat kuslai ya ki ai ru henre ha ki ai baro dah ka jing dwai bat ka jing kerpat lem bat ka jing aingu tu pen tip ya ki jing pan jong pi shau blei ti kata ka jing suk ublei ka palat ya ka jing syampang baro kan ri jai ken ya ki dok not jong pi bat ya ki jing mut jing berkat jong pi how grace jisu para bengej bi ngas ngau bandong bakini ki ktin dah ba yo ngau ye jing sawa jong ni ki ktin kadon kata ka jing pen hun ye kadon no ba kemen sim ki jungi namarudon uta ubaong wat num kuslai ki iru unre haki ki baro da ka jing dwai bat ka jing kerpat lem bat ka jing aingu tu pen tip ye ki jing pan jong pi shu blei udon ubasha skor ye ki jing kuslai ki jong pi udon ubasha skor ye ki jing sngosi ki jong pi bat udon ru tau bakular ban Iaphi ya ka jing suk para bengej biit ka ktien ublei ka ai men sim bangin mat ya ka jing suk apdeng jong ka jing kuslai ka gospel ka jong yo anes klenong ba khat sa ba khot ka bar pnyo ko ong ya ka jing suk jonga ya ka jing suk nga no aphi ya ka jing suk ka jonga na Iaphi om kom ba kata ka perthai ka ai na ai manga phi wat ki kuslai na ka do no jong phi lem ni wat shapting para bengej biit baro ngin sa job ya ka ni ka thma ka bangia le lang ha ka ni ka ngin sa job pat ngitip bau blei unya rap yangi unya lam yangi bat un sa penyo ru hangi ya ka jing suk na ka bentai kita ki khon ki ba i ye u kita ki khon ki ba shania u para bengej bi i ka ktien ka jong blei kadang ka bor ban ai men sim yangi ba mangingila ban mat ya ka jing suk ka jong blei wat hap deng jong ki jing kuslai ba ka jing suk ka bau blei u ai yangi kam dei kata ka jing suk ka ba ong kum ba kata ka perthai ka ai dei ka jing suk ka ba palat ya ka jing syampang jongi ki priyo para bengej bi i chwa bangan syam haka bangan penkut ya ka jing kren ka jonga ka ktien u blei ka don ka bor ban ai men sim yangi namar ka dei ka ktien ka ba im kaktin jong blei kadon ka bor ban pen ku bor yangi namar ka dei kaktin ka ba don bor kaktin jong blei kala ban ai men sim yangi namar ka dei kaktin ka bala persat men sim dau blei bat namar kata ka kubor wall Sunday school hakini ka snem ngakot ye philang iwe piwe bangingin pai she kaktin ka jong blei u Billy Graham wong kumni like Joseph storing up grain during the year of plenty to be used during the year of famine. May we store up the truth of God's word
in our hearts as much as possible so that we are prepared for whatever suffering we are called upon to endure. Ki para bangay biid, ubaligrahan mo kan mawingi bakumbau Joseph, ulum lupa yaw tau kau, hakita kisnem jong kajing bit jing biang, ban pendan kam yaki, hakita kisnem jong kajing wan jong kaklam. Ay ba mangiru, nginang ban kin show ya kaktin ka jong Blei, haka dok nod bat kamen sim jongi, kanang ba mangiru, ngin salah. Ban pendan kam bangin la ban pendan kam ngin pen ready ladi ngin prepare ladi lada kalong kumno ru ka perthai ka mangi em lada kadai banyak ling bai ki jing lani ki jing le lani ka klam ka bukum kani ngin la ban syak bat bangi tip ru baga ktien ka jong Blei kan saai jing job ingi para bengej bi baro Blei un Kyrkhu ingi na ka benta jong kani ka por bat tu Blei unang pendap ingi ka bor ka jong u pa Blei unang ai bor ngi bangi ngin nang la ban sno thu e ka dor jong ka ktien ka jong Blei ka ktien Blei bala persat men sim ban ai men sim na ka benta ka buram jong u amen. Tagi ayu Blei balapan la ai ada ke por bani asko ya kada ke jing slok ka kodor lambalo jong sakri jong la poi sa ko ka benta jong ka jing duai ke jong e sa sin pa in pa so Blei ka jing duai jong e de ke por ban duai sa magar pa jo Blei pon wan ban jong ai gi ha padeng jong ka ja lamba jong e ya ka jing em how no sem ar jar ar pau kamat ka ban kong jong ka jing duai ka long begin duai so Blei ba padeng jong ka ja lamba jong e ka khlam ka ba ya ka budum ka khlam covid khat khandai berlong ka bon ka jong Blei pa Blei wan no ban penjap no e ka de ka khlam na de ban rat dang khong no e ka nak ada kepercayaan ke bagi em. Kasing kerpan kalau kita peramai bi baro kita pay lampa jong ada ke channel nak ada ke por. Kita nak kian kisam ke jong ki. Kita lapan yang banduai. Bagar pan so boleh nak ada ke mat ke ban kong ada ke por. Ini si bentar lang hak kasing duai nam tak ada. Kapan kebaar induai bau Blei kumbola penjala na usem khanjos pa prapo lamba jong u Robert Rex hapo Gloucester hapo England ban peni ho ye ka jing sisa jo ka jang company kai ka ting ka jong Blei ha ki khon khana ka batrai ka kar khana ka to ka bo Blei un Blei ka lan kan tiru ha prang jong ka khlam ka bagi ya ka bagi mi osyo ban kieu sa ka yang jong Blei ban wan sa ki Sunday school nado ki kon hap ke be jonge ki kon kana ki samla per kirang ba khom jo pa Blei Blei kalan pagin yo e ka ji kai ka te ka jo Blei ko bala yalam ta ka ji slok ne ka por kala balong la ki me ki pa la ba ki kon samla ro khom jo ki ban sim ye ka banta jo ka ji kai ye ka te jo Blei ha ki ye ki sem ka jonge par khom jo ro Blei nang Kyrkhu ya program je sang kena jo ka Balang ka program ka bagi ong ka wan kena to yero palam pa jo program pro Blei un penjalan pan kringi kena baro ki mi so ban kieu jo ka Sunday school bakin ya ka ting jo Blei indwai jo Blei ru Blei un perlongi bakin pai ka ladin no pan bo ka jingkli chano Blei udan apa yang cuma kekelam ke pengidai banyak lembah. Hari bawa Blei nak persaj bor lagi. Bakat pengidai banyak lembah kecil jar kita pergi bakalan. Intip bau kedan ke solusi nam tak ek baro. Kembali lamingi hak kecil selok kan kepor. Bawa Blei berjo lagi. Ya kecil kebana apa yang cuma kecil kesulai. Ya kecil suk apa yang cuma kecil jar. Ke pengidai banyak lembah. Ini dua bawa Blei pencai ni ek baro. Hak kecil jongi kita pengen. To kan ka por si bentalang ha ka jing duai ko pa sigi ba bedeng ko de ko kontat e ni wan bandam ki chat ko me ko trai
Pan khot kerpat ya me ko kena pi ba men sngau ngi da beneng. Men pe ngi ko tra pi bakat do ngi cenjar. Ha bagi ya lembar kat ba ka de khlam ka ba ya ka bedom. Ka bagi mla ba ni ka ko tra. Ki bagi la ba de ka ko tra ba tang ki report. Ki bagi osngau lamba ki social media lamba ki news pat ki bagi wai ki jing cha ka na ka wai ki cha sha ko pat. Ko kena pi ngim dan syok sing lai loit ko terapi ban ya serum bat seneng kham tame ko pangi mi osok kalat pan keu sya ka yeng chome pan sangap pan sakri ka kate chome ko terapi ni dwai ka por ko trai tolong ka ban ko chome to wan na ko trai ban interview ko trai breng jong ka khlam ka por perlong ka bon chome ko terapi ban rat dang khong no eka na ka perthai ka bangi em bahasa sisen pak ko trai ni pan keu sya ka yeng chome kini apan lai cik cik terai cik tak kacongi. Kiba terai kiba kata kini apan lai cik cik terai cik tak kacongi. Kini ok kiba mai kecik kacongi. Kini ok terai bersahabat cak ki kon ki ti kacongi konan. Baka cing cenjar kan dok kan nam. Pasal sisen pak terai kini apan pej patip amai melong. Blei kacongi. Adua air terai kapokum kini kapor. Pamen play kelan kelenti. Orang yang apan lah apan keu cak yang kacongi aku terai apan sahabat kacing kai ka kete jembela bagi Sunday school jangka Balang. Nado ki kon kena ke be ki chongi ki kon samla ki rang ba ki long ke me ba ki long pa ki bam so yo so ko traban sngau ke ji kai ke te ko chombe hering ai dwai ko trabe ba men play kala ke ti ba ki yeng ki sam bu chongi kala ba long ba ki me ki pa kala ba long ko trabe ba ki kon samla ki ban hi kai ye ka te jeme ko tra ki yeng ki sam bu chongi ba ka jing ye ka te jeme tra ka dum do baka jing bang joka ko trai baka jing sa baka jam sen joka ko trai kan air hem na ko ke por sa ko pat baka jing e jongi ka ko trai kan long baka ai ngi trai ka jing kiben hapreng jong ki jing kuslai joko jing em ka bagim tep ko trai ke ai ka ro ke jongi baka jing hem joka kten jam ko trai bang pule ka kan ai ngi ke jing su ko ki jing kuslai ke bagi dai banyak lang ba ko karabi gi dwai ke ka por to long ka ban jam ko trai dan wan ban so ai pan sai kino yalam ko trai e kumbalar wai ro ka pasang ki kon sam la ko trai ki pa em ka chi sisa cho ka kateng ka ki kum ki bangai pan kring ki ben sem se ka sem mo chame ad wai ko trai e ba men bat scam ngi baro ki bangai ha ka kateng chame ko nap e pingin pai ka la den no ko trai na ka chingai ka bangi dan ka pertai gela men terwai ngi si bon ki ko trai e hari to abin bat scam me ko konda ka pengin ang ya sa pra ba ko gospel chame ko trai kan em baka kete jeme terakan em mane logo jing sha yangi habagi ya ka jing dom jong ka de pertai adwai ko terapi sai sen padan da kebalangi barok ko bai adwai ko terapi bai bai khot jong palang adwai ko terapi Kyrkhu ki temen ki kro ko jongi bare ben yo ka jing sumar ka bakam kerpang ko trai bakum ki de kesi ki baca kom ne adwai Kyrkhu trai ki kon hab ki ber ko jongi ko terapi bare ben yo ko trai ka jing sumar ka bakam kerpang ko terapi ai kiro ka jing da ka jing ker ka jing lam chame ba ke baro trai ka ba ya lam ba ka bodom jon ka khlam ko trai ka ne pan wet gi hereng ni yang skem ko trai ha ka bai ka ski ba be mar pan job gi ka ne ka khlam in yang skem ko trai ka ba job ya ka perthai nam ta ka karteng ka chame ko kan rabi ka dwai ka ne ka por sikin ten ta ka na ram jon ne ka ri ka be ka jongi na do chief minister jongi ka kabinet jo baro ko bai ki officers ko trai ki bat ben ki ba per kini ki frontline workers ko try ki badan khmade bin le persai de kuchang chingpang banai ki kaching lam ko chame ko try bi ki la pan lam be ya kan ki ri ka chongi ye we ino sa sunong po chang ka ko try ha ka ching so schem ban tor se prang ha ka ching le baro ta ka ching start we men ai ki Kyrkhu try ngi ne ka por pagi benta baro ki bang sa ngin se pendam Kyrkhu jang Balang ko chame ko try bi bagin sa yo ban sakri me ko tra lam ba ka ching bela jong sarkar ha ka ye ka ba khoi ka ba kan tang ko chame a ko tra ba ka ching keu ching se ki ye chame lo ka long apreng ki SOP ki ba ki ban board ba ki protocol ki ba ki ban pendap ko tra hari kan no ko tra bi ka ba ingat ni se ne pa mi mane me ka ching lai lo ba ka ching tips kam ba me men Kyrkhu ngi ko tan sngau ching dwai ching ne ka por map ki pop ki chogi ni pa ni ki ne baro da ka ching ha ka kartang chame ko kana bi Menta pada la kartaro. Amen.
tinggal poin si kebentar penuai no yang ada kecing sakri jungi Blei. Tengah ni kepor penpa aku cing sengongo yang kena isi bentar barok. Nado iba boleh sang iba ai kecing ruai ke pekerpang. Kata me iu sakri jungi Blei bela ai peren jungi ni ke kubor. Kan waklet bro ya i organis jungi iba ilami nampak jungi ni kecing tem apa irwai. Ya kena ki para samla jungi ki isi bentar ban Lai kena recording, boleh nak Kyrkhu Iaphi. Pakum curu Iaphi baru, kita sahaja stop dan skap, ya kena program, lembaga kena kesadar. Boleh Kyrkhu ini, kat kena sakri, ya kerja kerja. Ini berdua ino, ya kena sakri boleh kena por, tak kerjawai kebesis pak, lai pusau. Pakde jangan kerjawai, asal kerja di pastor, bah kerja selok kena por. Ini berlaju ini, tak kerja Kyrkhu berdua. Pangilayo kaktian Blei ingin nyerok, kalau kaktian sngewbha ingin nyerok, kom kasi papansai skor bah, pencam kalau tikrau kala, pangilayo kacing sisa, ingin nyerok, berat terlikit kot, kacing ruai, basis pak, lai pusau. Tangin nyawai. Hakabawai no to the eye bekajing 8 ba kajong Blei kupa. Kajing ai kajong Jesus Christ kabatap yang ya kajing kajong iway piway. Lem bekajing slok batiang psych bor way lam kabahikai jong mensimba kod. Kini kajing Kyrkhu bilang lai haway Blei kinalong ringkat bat ngi iway piway. Kini kajing Kyrkhu kinalong ringkat bat barok kitu kibadam kibamanieme. Hakani kari kajong iblang satlak jong kaperthairu. Nadu mendapat syaduk kibam jukut. Amen.